ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 pusau Ka LF8 tribes ringka ka Jingïakob lang baka district school education officer jangka West Jaiñtia Hills district kelapan long ya karin sa Jingïakob Rwai na kabintagi kena school jangka West Jaiñtia Hills district kebelatip kung second district level inter school singing competition arajar phosau haga ni Jingïakob Rwai ble shimbinta berat arspa ngut kena ni ka nyoti school ya kelapan long district library Rwai Hakar Pratrik Unai Lur Arajar Phosau Lasa Kilang du Principal Secretary Jakatran Arts and Culture ke Sarkar Jilla Ba Frederick Roy Kharkongor Belong Kumukongsan Haga Jingïakob Rwai Solo Senior ya ke nam Lahduh Layo Ora da ke Baïamonlang Lakyang da ke Rwai Presbyterian Higher Secondary School ya ke kedan ba Rayo Ora da ke Emily LG Darne na Jaiñtia Higher Secondary School Rwai But da ke kedan ba Lai Layo Ora da ke Wadiki Timi Suyam da ke Shangpung Presbyterian Higher Secondary School Haga Solo Junior ya ke nam Lahduh layora da Donnean A lalu na Rwai Public School kat baik ke kedan baar layora da ke Adriana Pariat na ke Advantage Higher Secondary School Kletershi but ya ke kedan balai layora do Ferric Star Shooting na ke Saint Michael and All Angels School Rwai Haga Jingïakob Rwai Choir ya ke nam Lahduh layora da ke Jaiñtia Higher Secondary School Rwai kat baga Chase Star Higher Secondary School Rwai layora ya ke kedan ke baar baga Government Boys Higher Secondary School Rwai layora ya ke kedan ke balai Haka Indigenous Group Band Category layora daga Rwai Public School bar ke Shangpung Presbyterian Higher Secondary School layora ya ke kedan ke baar Nga aingo iblay bala ay kene kesngi kaba internet sya ban yo ban penlong ya kene ka program ka competition ka bada sngot tenat hadu kata taba ngasngona do basdang hadu dakot ngami ngapo nyang kriat te nga ai ngoro ya I nga kwa ban ai kuble ya I ba dawni nang ta ya ka elevate tribe the whole team ki bala penyaj bala penbet penbiang ka long sisha ka ek ka bada ya bet ya jenti bat kada sngot tenat sisha hadu kata ba ka Ru kam dashim karu kam le barak khoya stage ru kalong very professional te kuble shibone kata ai kuble ki chief guest isa bala wan ban pelaj por ban danam bangi nang ta de ki school ki participants barak ki teachers ki me ki pa kham tamma ki ba aiman sim yala ki khon ban Rwai kam tam ka Rwai ka siaw ha ka shat ka tem ne ha ka no ka talent be ki dan ki ai ka men sim ban kentiu ya laki kon cheneng bat kum ju ki me ki no hikai ki bal dan rengkat lang ban hikai ban penyat ban pen I kum no bat nga ai kuble lagi ki para judge ki jong aro ki balai dan lang bat nga nadu sedang hadu bakut ka ni ka program bat kum ju ya ki ne ki video team photographer all those photographer thank you so much for covering the whole program and then nganget ba kane ka competition kanang yai keu kanang yai he sho kat banang wan kisnem te to ble nang kurkhui pi but all the very best thank you so much It's a pleasure to be in this program today. It was really an amazing program. It was such an inspiring one, I would say, because the thing is that what I saw in these kids are the talent. They have such a beautiful talent bestowed in them. So kay ka mga iru kanyat haki kalong ba ngam expect ba kanika program kanong so beautiful, so grand, and then kinikinong banta ki participants na ki different schools kilong so talented hadu kata ba ngamla ban mudur kumasyong no sisa Maria Rwai nadu basdang ka Rwai ka basdang ningkong nadu inong banta Rwai ningkong ka junior category haga po bi Rwai ngasulong bet ngasyo goosebumps ngasumon bet jaw drop sisa so kay ka ba ngayu I hang ni kalong ba kimkini ki jingwan ra ban persyang nakaliang jong ka elevate tribes ban wan ra ya kumkini ki programs kalong sisa ka jingman toy na kabanta jong ki khna school na kata ki khna samla but ngas ngode sisa ban ong ba nga kersha ni kanika program namar ba kalong ka job sisa but let's say if you haki to video through ya ki rukom Rwai ki jing Rwai ki khna ki perform
kamut kalong sisha kai ka ba ai men sim ki ka ban pen kelai ki kham ta ma ngi em ka ni ka jok ka ba menta mo hakani ka por ka ba menta ki jing sneo ki ba bonjat ki ba ki jelai langi phai ki drugs langi phai ki bubun ki rukom tenrei lengba ki ni ki lat ki lenti ki bangi ngi ple kan yarap iki kena ba kin light na kinu ki jingmelian ki basniu kin kelat noi gitu ki isadian kin bo noi gitu ki isadian rai kin fokus ya ka talent ya ka sap ka jongki italah kalau hakar wai ka siau na haka put ka tem na hakinu ki benta ki ba uken ra ru ai ki ka sap tinga ngasngo ba nginang di ban ai men sim chu ba kum kini ki program kinang di ban mi tang hang ni hapo West Jaiñtia Hills district bar kum ju shagi ki districts bandala ru shadu shagi state level ba kum kini ki program skilong shisha ke jing mentoi ka ba krau ba bat ka ba ai men sim shisha bagi kena ru kin don por haki ki ba kam kai kinu ki jing plot kai ka por ka jong ki sini stai nrei ba kinang la ban ai ka ba bahatam haki sap ki phong ki jong ki ba uken rat ula ai ki tengas ngo ba anak kaliang ka elevate tribes kalale ya ka ba bahatam ba ya ka ba kodor tam shisha hadu kata-kata bat ngasngau ru ba ngasuman congratulations sa sisian ya ka elevate tribes kabla shna ko mi kani ka program kabla wan ra ko mi kani ka program but ngana I'm sim ru kumju ya ka elevate tribes bakanang ya chakmat but ublay nang kurku epi KK boro fat ko pile pinpoint sagat hong thank you so much tang lagi kitien kublay